Why? Marway nga urkat haladi Katno ka birthday ka bentami Wat langi yo I Henry ngim yo I Katno ka jersey ka jelay hangi Henry ngim la ban le ay Ngi haban em ha ka birthday Siya bangalan Chừng ý thiang ka birthday Nga kwa ban pet Why? Marway nga urkat haladi Katno ka birthday ka bentami Wat langi yo I Henry ngim yo I Katno ka jersey ka jelay hangi Henry ngim la ban le ay